Amerika Akashwani Shalom ka khubor man pulia di kasan ni jana kimat bakong san jo khubor. Aj munjur ke Darbar Kabinet jo Meghalaya halor kat tu kat ni kimat bat ke skim bakong san nak benta kipat ba. Bu mau nong rim menteri ke GAD bantai ke yang office berpura jong ke ilaka nongpo leadership. Hukum ke Meghalaya High Court ika School St. Edmunds ban pediang school biang ye iwe ikina besan senam kerta hadian baklem wan syaka induction program. Bat nadu tarik on sedang ka examen All India Online Common Entrance Examination bandrung syaki kam Agnivir JCO OR haka Indian Army. Ki khubor ki babnya. Ka Darbar Kabinet jo Meghalaya nem kesini kala aju munjur halur ke skim ke bakong san ka ba tangsi sen pindet yaki khajna kali ki bela saat teng klem siu da ka ba ma bat pelat siu no ya kat tu kat ni ka kuna ka bade ben siu ha ki khajna ki ba kentup ya ka motor vehicle tax, passenger and goods tax bat ka bai fitness certificate. Kaban long ka jing mentor ba ka jing yarap iki ba 4,000 ki try kali kamai ha ka jela. Menteri Rambak Konrad Sangma ula ong ba kathong jong ketika rai ke kabinet kalong banirap iki try kali kamai ban la sino ya ka khajna kali ke bakim simna la ban siu la slam khanang bakin la ban penthamai biang ya laki kot kali. Susu ke kabinet kala aji menjeru lor ke jing penkla ya ki kendon ke Meghalaya Forest Authority Act khat kandai spa kandai puwei ban penla ya ki bor ki beri kimi bakin pendan kam ya ke pisah jong ketiga tenat sarkar haki kam ki bede beki klau ka ilaka nongpo leadership nem kasi kala bu yo monong rim bantai ya ke yeng office ke bapura jong ka hajan ka lebai market jong ka nongpo ya u monong rim bantai ketika office labu do menteri ketenat GAD jong sarkar Meghalaya ubalong ru MLA ke jirang uba sostene sotun ha ke jingiran kat lang UMLA jong Sning Dr. Celestine Lingdo UMLA ke nongpo ba Meral Bonds in lembat kibi-kibi di kihe sarkar ha ke jingilang bu monong rim lapli perdaru ya ka dor blueprint jong ketika yeng office ke balatmu bantai ke bandan lai mala haba ajing kren na ketika jingelang uba sotun ulong ba ketika sinjam trikam kan penklan ya kerukom sinsyar kadar bat kerukom pentelun nikikam haka ilaka nongpo leadership kilai ngut ki MLA ki leader kat haka ketika jingelang kila penbena ban ajing kersan pisah halor ketai ke jingtei ya ke ying office jongka ilaka nongpo leadership ka yin kasari Meghalaya High Court kala hukum ni ki bor penyat joko school St. Edmunds bahapo kasi tayo kini ban pediang school biang yiwi kina ibasan senam karta bat ban syai ban syong kelas kumbajulong ketika yin bisar kala kentat ya karai joko school St. Edmunds ban weng no ya ke jingrung school ni ka admission jong ite kina ha ka ba kala ong ba ketika jingle kalong ka ba persya iki kendon ka hok tenrai Unang bisar Justice Wandura Dingdo ula kedau ba ketika school kamsim la batai syai ba ke jingtap na ke induction program ka penlong ba ya ke admission ru la ban pendam no susu ke bisar kelapan paru ba ki bor ki ba penya ya ketika school kimsim la sya ni aila de ki kimi ki pa jong ite kina ba ken pen ini batai ki daw ki ba penlong ye ikun jong ki banam la poi sya ke induction program bala penlong da ke school na kaliang ukpa jo ite kina ula pediang subhai ya ketika jing bisar bala ada ka high court da ka ba ongru ba ka jingkwa jo ka yeng kesem kalong tang ban ya da ya ka puli puthi jo ikun jong ki Lampang ke yeng Darbar Thawan ke Bihar Dr. Prem Kumar udan mentah Meghalaya ha ke jingwan ke jong kum sibenta ke parliamentary exchange and learning visit kabala kaba ka jingwan jingo ban ya sa mark liang ya ke jingtip jingikai bat ikiwe de ki rukom trikam ha ke sensyar kadar kaba ka thong jong ka kalong ban yo tip benya ahlor ki rukom trikam jong ka tenat Thawan bat ki rukom pentelun niki kam kat kum ki kendon ha ke sensyar kadar ha ke jela bat ru ban lit jingo iki jaka ki badan nam ha ke history bat ha ke lariti jong ka jat benriu Dr. Prem Kumar
Ulawan po hisalong haka si baar haka arpun riterik menta ubanay jemang. Bat lakmilim ti ba kajingman jong u sa Meghalaya kan penklan su ikajing itrelang hapadeng ki darbar tawan jong Meghalaya ba Bihar. Bat lapan seluruh banesa markeliang ikisin jam trikam ki babahatam hapadeng kini ki artli ki jela jong kari. Kani ka kubor kawan sepi na Akashvani Shillong. Na Akashvani mentangin bediang biang ngin beteng biang yaki kubor ki berangsa. Ya ka All India Online Common Entrance Examination CEE ban yorong hakikam Agnivir bat JCO OR hakatanat sipai Indian Army na kabenta usnam arhajar apun riu lapan bena bakan long naduk sitarik haduk ke khat arterik jo benai jeliu arhajar apun riu. Yaki admit card jong ki candidate ki benele ektik examen online CEE ladap ban upload ha ka website www.joinindianarmy.nic.in. Baru ki candidate ki beladap register ladi ki dan kamban yo ya ka print out copy jong ka admit card jong ki haswa ka arp kundai terik menta ubenai jemang arhajar apun riu ha ka ba Andam sya banyele ya kani ke examen lada ki candidate kimpen ya ke admit card ke jongki. Na kabenta ki jintip ki babnia aha ka bede berkati ke examen ki candidate ki la banyo da ka ba ki let mi sya ka recruiting office headquarter Shillong. Ka New Trip Youth Council kala dawa da ka jing tokit ka ba mardor halor ki jing keno le klam akor ya kinong ele kai cricket kenthai ha Meghalaya batru halor ki jing don kti jong ki katu ka ningut kinong penyat ka Meghalaya Cricket Association u president ke HYC u ba roy ku parsin ram ulong ba kati kamat kalong ka badan kam ya ki jing tuklar ka ba mardor bat bam ya sha liang na ka liang ki pulit bat ki bor penyat jong ka MCA Uba sendram ulo ong ba ya ki jing ujor leng ba ka jing tho la de ban pha saka director general jong trat pulit batru saka BCCI bandawai ki jing toket ka ba khol bat ka ba sai susu ka HYC ka kuntu ya ka trat pulit ban register ka FIR la de dan kam bat ban ai jing ya daru ya ki nong ujor bat ki sakhi ka HYC ka kuntu ya ka BCCI bakan penklan ki senjam trikam ha ka ba penbet ki jing hapo kejing penyat ya kejing ilek kai cricket. Ka JNC Nyau Chinong Circle kala kentu ki bor penyat juga MEPDCL bakin bujli no mador ki post electric ki balatar ha kasnong rangat ha East Giant Hills District. Ha kabala kedau halor kejing singan jong ki pat ba nong ya nong yang bat kinong song sinong ki bamarkham. Ka kenua mi khamat ka bapo ka jingelam jong u in charge secretary Mehi Rambai kala let ye kendu ye usap divisional officer jong ka MEPDCL ban penpau ye kejing sokhya lor kejing long jing man jong ki post electric ha ka kisnong ki babu kejing ma ka bakraw ye ki pat ba ha ba pediang ye kejing penpau jong ka kenua mi ngan ong biang ye ketu ha ba pediang ye kejing pensungo jong ka kenua mi khamat na ka liang USDO urakular ba ansa sim ye kisin jam ki badan kam hak ban bujli no klo ye ki pos ki belator bat bala julor ka JNC Hindu Chinong Council kala pediang ye ki jingkular USDO bat kala penpau ki jingkermen ba on la ban penbet no klo ye ki jing na ka benta ka bet ka biang bat ka jing singan ki jing pat ba katu gani ka kubor klakut ke belawan sepi na ka Akashvani Shillong hak por prabajing ini sok pat baka Daily Station na ka bentaki kubor ki banwan naka